Ko ki prabangai bat ki parlog ba it. Nilayo sa sisen pat bani beteng biang. Ya kene ke program na kami ke Jingiaphylliew Jingmut. Ni pan map na pi ya ka bangim la manwan shapi lang ba kini ki lai tayo tame ay. Kadaw kalong bangilaya kambon kam. Abide ki we ki banta jung balang shop kut usnam. Rangi song komen pat sa sisen manang ne shakmat ngini beteng ya kene ke program. Kau ki loki ba it jong ang ngits kem hakini ki arpo Rio arpanyos ngi ay. Ublay ula kerku kerpang hingi. Angits kem ngilay sedang yu snem hakurukom ka baday. Patungin ya aingo yu blay bulay lam ngi tat hadu kani ka kelapmat. Hoy prabangay ngilay poy syakaway pat ka benta jong jing puli yu ni snem arajarat pulay ka kuwata ka beningkong. Jing puli lang jong satlak patay kalong halor kani ka subject managing till your master comes. Banlong ki overseer, banlong ki manager, banlong ki nong kmi, banlong ki sordar. Nakabentaw JISU Christ, nakabentaw belay. Tat hado o JISU unwan. Kuan kerpat yapi ko kilok ki bait jonga. Dong yang pensya skor kini ki bentang ki bangin pet hakane ka kwata. Makini ki jing hikai ki long sha ki jing hikai tenrai ki badon kam yang hiwai piwai. Bangin pensyong nong rem. Habidai begijing im kristan jongi. Habidai begijing im kristan begijing ai. Habidai begijing syakri jongi ublay. To blend kot kuingi. Kat bengi ya cekmat. Kat bengi beteng. Kat lenong ke basaw. Jong. Kejing puli jongi mentaka kuata. Kesubjek ke bengi nyepet ya kaneka sengi. Kalong offerings for Jesus. Kelenong basaw. Kijing aingu nakabenta u JISU. Kaya kita kijing aingu nakabenta u JISU. Hakan ugro kom ngide ban aingu. Long ba kijing kerkubu blay u ai kijing imjongi. Ini pet lo di kita kimat nadong syadong. Pato ngin ya syong ya ngap pat ini syim ya Bible ini puli lang. Chuan ya poy syakta benta. Tung ini tuai. Kok pau blay jungi mahab neng hakan ya kelop mat ni aingu ime ko try bingila pan yet sa sisen pat ikaktin bakho jong me kijing hikai ki banala kijing hikai ki bapala ko try JISU. Ngadwai man kata igidonot jongi way pi way kat bengi ya lang ba kan series managing till Jesus comes. Ang it's can try ang lakot kan series ni baro in long kita ki bakambit door ki kristan ki bakambit door ki kristan ki badehok ki kon ki jong play. Kerko ingi ko try kan ngi ni pan ini ki jingkerpat ki barit jong ka kateng jong JISU Christ. Amen. Berapa kaya beda begijing ai. Kaya kata ka main motivational factor na kaya kata ka baday ban penslur yangi. Bangin ai. Tsaka kam jong play. Panyarap ikibriyog ba doon kam kajing yarap. Umtater-ter. Nakwa begini pai syaka neka khot ka balong kamat padeng jong gospel. Good news. Lana ka gospel. Kapadap. Lagi kubor ki babahas sudah. Ka kubor ka babahas. Ka gospel ka babahas. Yones ka lanong balay. Ka khot bakat rio. Ito niya pet kini kantin. What should our givings be motivated by? Yakijing ay jongi ki ay kita ki baday ban penslur lan ki ban motivate yakijing ay jongi. Yones lai kan rio ko na ba ublay ula it kata ka pertay. Sabto ikantin na ba ublay ula it kata ka pertay kat ba ula ay tino ilukon balakam marway ba ay ru ubangit ha u unom jot syo. Andre unyo yakijing im bam ju good. Probably kay operational word hang nega. Operational word hang nega day love lana it. Agape love. Kajing it ka bakenja blay. Hang ning yu i ba u blay u klemting kay lu kon jong u hakabola ay u kon bu unwan banyap nagbantagi pop jong i. Kani kajing ay kajong ublay nagbanta jongi kalong kajing ay kababit door tam. Om don shoot da kaway kajing ay kabublay wala ban ay yapi bat yanga bat yujat ban rio baro jong kani kapatay. Ram ngai syawin ya chakmat.
Kamat ka beningkong ka bangakwa ban bo akmat jong piway galong. Habang ngingi ay shublay, habang ngingi rap ikibriw. Tong iniwi ay kita ki batam kentat penbangin ay da kane ka ju ka jing it ka bublay ula ay lukhon. Da ka jing it ngan ay. Love is the motivational factor to give. Kajing it kaday kata ka motivational factor kata ka kamat ka balapan pensluring i bangin ay. Siya kakam ka jong play, siya kajing irap jong iparabriw, bat kum tater-ter. Prabang ito ngin siya pet kini kinuksa kandiyan. Examples of giving. Jacob giving the multicolored coat. Genesis 37. Ha Genesis lanong balay punyo, nyo ibo Jacob u laay yakane kajing hong lane kane ka coat kababonrong yalukon jong u Joseph. Pat nyo ibo ni ukpa jong u Joseph ulaay ka jingpong kabaitanat. Naitang gaway ka jing bakla kabulale, bagkatagalong, ba uklem nyo lang ikiwegi kon haga jok kerdan kemulan nyo u Joseph. Takadaw, nyo i kat bangi puli Genesis lanong balay pinyo ter bagi himen ki jong u Joseph kila isi u namarkan ne ka jing nyo mat shiliang jong u Jacob. Laringi pai siya kikam ki apostle kalau nang bakandang yu i baka Dorcas ka wen ni kilong kami. Erba people ka ni kalau nang bakandang pinshem baka Dorcas jing siya kalas syakri ya ki emlang salang da ki kam ki berit ki jong ka ban kini ki kam ki berit ki lalong ki kam ki bakrao namar ka Dorcas kala ai lut nadong syadong kat baka don na ka benta ki beriu ki batuk. Pikan mau prabangai Marcos kalau nang bersipau kita ke breu ke belawan rai kita ki Adam li kita ki artli ki sbai lana ki pisa lawan ra bat ubleu lo om bagani ke breu kala ai ki jing ai ki ba bahaba ki ba bet dor tam ban ki ai baro ki Pharisee bat ki nong yalam ki bakrau batri ki lawan ra shibun ki pisa bat ki la sedang ban the na jrong hadap begini ki pisah kila sedang ban sawah. Ay kani ka breu kawan jar u JISU yo i kani ka breu baru JISU am kani ka breu kalawan rai ki jing aingo ki bakam kortam pani ki waipat. Dingiat shusho akajo ka gospel Marcos kalau nom bakat saung ishem baka Mary Magdala kalawan ra ya kato ka Dabi Alabaster. Kompnyang kaba remdor hadu katata kabala shim hadu shisnem ka jing tray. Bainong shisnem jong jing tray. Bant hit yakum kata kompnyang smaubi. Kalapan payur tau bilor ba kala ta ya kata kompnyang jong JISU Christ. Ka Mary Magdala kala ay nadong syadong bagadon ilaukan rat jong ka JISU Christ. Taringi pai pat siya Genesis as you see in pat kalau nong kabar po ang in Shambo Abraham la ay lukon bakamar way jong u dakata ka jinget ba ublay un sala ay nagbenta jong u niyo i na maga nag jinget ki jong Abraham ublay upanlait yu Isaac pat ublay upandap lukon lang prat akabo Abraham ula ban ay shublay Kogi lok ki be jong ang kwa ban kali ha kanega kalapat hato ka jing ai jong pi jong ka day ban long ka ba shibun ne ka ba kandiat niyo ilang bagi ne jing ito kana bo blay updiang yi ka jing ai jong way po way breu laban ne ba pi na mga ni laban ne ki baduk ni laban ne ki ba kraw batri ni ai kat kum ka bor ka jongi ndai ka ba kongsan ka long ka man sim jong ka jing ai Ngim juday ban ai konyo. Ngim juday ban benot abangi ai you blay. Kam tam me abapi ai ki brio. Ka Bible ka ong la u JISU ong la pilale ik berit tam na kini. Lale bahai ki pilale you blay. Abangi kani ka ka way ka principle ka banga kwa ban bat ngi kani ka singi ba kata ka long bahaba ngingi ai ngim juday ban hold back. Ngim juday balong konyo. Ngim juday ban benut. Ngim ai daka jing e. Play. La ai. JISU Christ. Daka jing e. Kam daka jing bon.
Jong pisa na jing ai ke jongi. Nakadika quality of the gift. What should be your attitude in giving? Kaya kata kapaday ban long haway Kristan, kaway ka Kristan habangi IAA. Attitude of giving. Tanya pa siya arkorin kalanong kabakanday kad ban reban nyo. Ngap hai kini kikantin jong Apostle Paul. Ato don ay bangi yo na kaniga jing puli. Nangets kem kaniga laban long kamoto jong piba jong ako ki prabangit yaki sngi ki por ki banwa. Hakaba. Ngingin take kum Apostle Paul ulo thai ngi bangin Kini kita kikantin ki jong blay lang bawa Apostle Paul tong ini puli. Arkorin kalanong bakandai kad ban reban nyo gong henrei lay ya kaninga ong uta wabet kandiat unyo ot ru kandiat but uta wabet shibon unyo ot ru shibon. Kad ban nyo uway na pi kat baut mu halaga donot kum taon ay nakabasngausi lane nakabapenbor namar ublay uid yuba ay da kabakmen keng. Ko gilok ki be chunga ki don kat to kat niki mat ki bangiyo kum ke jing hikai na kan nekat khot. The Bible ko ong kum ba pi bet kum ta pin yo ot. La da pi ai kendiat ki jing ker khu jong blay kin long kendiat. Kin mentoy kendiat ha jing im jong pi. La da pi ai shibun da kamen sim ka ba kamen pin yo mat ik jing ker khu ki jong blay. Shibon palat liam banyak keba pipi don kam kan mau hang ni jam dai ke jingbon pisa keban pen kemen yu breu lan ka breu na don ki parlo ki beruspa ki don ki badon haki wei kiri ki bla la ajing shaban kamai ka spa ka pau ki la don ka ying paki dulan ki la don ki kali ki la don ki jaka ki puta re kat baki kren pat nga ki ong ngim kemen lele ru ngim kemen am tip balay prabanget bu balay kur kuyangi ide ban the lut sam ni jing kur ku jong balay klem tengkai klem snow ba pilap shapan bor re upolo ong to ai da jing kemen pi habang ngingi ai kajing ai kalong shibanta jong jing mani jong yu blay habangi ai bat ngi mani yu blay lang ba kajing ai jongi ngimla ban ai da ka basngo si lan da ka ba ken kum ba ka de kajing shapan bor grudgingly rangi dai ban ai da kajing kmen habangi mani yu blay i mani yu da kajing kmen ngim mani yu blay da ka ba le khonyo ike mani kapas ngur man siam. Taka daw. Taka jing ai kalong ka jing mani. Inday ban ai. Iki barok shublay. Da. Ka. Man siam ka bakmen. Nga siya pet shibet. Hang na ngim yakran tang siya pang kapisa. Kidon ki bro la sige bang. Oh ngakran pang kapisa. Ka jingan show. Ka way na ka shipo. Na kidon sa ki way pat ki banta. Ka jing im jong ki baginay ban ai shublay. Nga siya pet kita kat minang ya. Chakaman. Away ka jing kali kawan. Kat nungi day ban ay shublay. Hoy, habi day ko way nagsipo dong gajing atatin kung may pet man siyam tayo, ngihaban ay shibanta nagsipo banta shublay. Kani bangilay ban man siyam tayo, haka ne gajing puli jongi. Nangit scam hagi balang iba per jong people puli kani gajing ban kalong bak kijing ay jongi. Kaway nagsipo kaday karukam haka bangi pendon burom yu blay, bangi pan pao gajing sngongo ikijing kerkugi bu blay ulay hangi. Ngim ai da kabatam kabasa an rengi ai da kababan ka bahatam kabakensai tam nakita ki jing kerku ki jong play kat nungi don kaman ai shu play lesu brio bakamai shi pawajar shi bnai kanon ai shu play ubrio bakamai shi lak lane shi kror shi snam kanon ai shu play ublay la don da principle jing shaban bo hakaba ngingi day ban yatray rengkat bat umen sem jong blay un sabo ka donot jongi kanom gi day ban pen pai shu blay bade gi jing ai sngo pai jongi Ini pai shu Deuteronomy kalau nong ka bakat real bat ka dekat ka bakat nyo snap pai gini contain jong Moses shwabu Moses un klat shwabu Moses un no igi kon Israel ulo batai gini contain igi kon Israel
Deuteronomy kat rew kat nyo ko ong. Man lo brew ai kat bo don bor. Kat bakum kata ka jing ku trai bo blay jong me ya ka ba ula ai hame. Kaya ka bang nag record pra bang ka jing ai jong ka day ban long proportional ya ka ay ka bo blay ula ku yangi. Lada nga kamay lese deki lakshi banai rengawan ra lese shaka kam ko jong blay hagi bantay ba per nga mong ba piwan ra tang shaka balak nay lese kala banlong hagi jing yarap iki baduk kala banlong hagi jing yarap iki brew ki badon kam ki bathia hospital kum ta ter ki don shibun ki lat ki rukom ka bangila pan yarap iki brew nga kamay deki lak shi banai lan deki lak shi snam Ano ang ratang si spa. Kata ka panigajing kapnap ka jong am day. Nilay pet mantan bagajing ay kada ipan long kajing mani jong you play. Laring mani ngim day jing shaban ban le konyo ngim day jing shaban le kajing snowseat lan kajing shaban bor rang le kajing kemen. Habang le kajing kemen ni telot na dong shadong. O play hani ong. Lara kajing kerku jong pi. Kalong kandiat. Nakata kajing kerku jong pi ka ba kandiat. Pin ai shu blay ka bakraw tam lara ka jingkar ku jong pi kalong shibun nakata ka jingkar ku pin ai shu blay ka bakraw tam kaya ka bing shem na Deuteronomy ka lanong bakat nriyo ka dakot bakat nyo kalong ni ai shu blay kat kum ka jingkar ku ka bu blay ula te hangi kat kum ka baha ka bu blay ula ai hangi makado yawai da kaya ka bagngingi doan hakti ni pan iyo blay kat no bangi sngongo ikajing le pasbun jong blay. Prab nga kwa ban pai sa shakaway ka jing kali. Kum no ngila ban pen sngaw lan ban pen i ka jing sngongo jong iyo blay. Kum no ngila ban pen sngaw lan pen i ka jing sngongo jong iyo blay. Kanya pai sa sam sis pa kan rew ka bakat ar ka ong ngin ai pat ayu yu try na mar ki jing le bha jong ubaro yana. Ina pet show. Nagi sam. Kanya ka jing kali. Bagi siya masam sis pa kan rew kat ar. Kaya ka jubab jong ka. Ramngit banyo kanya ka jubab nganya pai siya gisam kanday pan rew nganya pet ka dakot ka baningkong ado ka bakanday. Pulisan ni bah. Tapi kwa sangai kanya ka video. But pulisan ni bah. Pet ki ay kita gibenta gibu blay ukwa yangi bangin pan pai siya u. Hato day tang ka pisa. Na don sa kiway kibenta jong ka jingim kristan jong ka bangi day ban ay siya blay. Kanya pa ikan kasam kubla tho. Lesa digi spasnem ashwa jungi. Nilabanong kumbalaya jar to laya jar san spasnem. Ashwa jungi. Kanya pa. Sam kanay pandrew iway do kanday gong. Turway yu try ka jingway batamay. Turway yu try ko kakandaw baro. Turway yu try to kerku ya kakerteng jong u. Topan bana. Man lagas ngi ya ka jingpen im jong u. To ya to kana ya ka buram jong u hapadeng gijat ben riu. Ya ki kamba pala jong u hapadeng ki kenja ben riu baro. Nabo utray ulong ubakraw bat ubaday yaro Ulong ubaday ban syapting ya u halor ki blay baro. Nababaro ki blay jong ki kenja ben riu ki long ki blay thala. Nabo mot ki blay tau ki long ki blay thala. Hendray utray ula tau ya ka beneng. Ka buram bat ka jinglongs im ki hakmat jong u. Ka bor bat ka jing itenat ki hagajaka kentang jong u. To ai ha utray pi ki jat ki briu. To ai ha utray ka buram bat ka bor. To ai ha utray ya ka ta ka buram ka baday. Ya ka kerteng jong u. To wan lam ya ka jing aingo bat to wan syaki pelau jong u. To mani ya utray ha ka jing itenat bat ka jing koy. Ka kendaw barot to ngok men. Akmat utray. Sam kanay penriu iway haduk kanday. Nakwa ba ngin ya pet kandiat ya kiniki mat ki bokongsan. Praise his holy name. Kerku ya ka kerteng jong u. Make known of his salvation ka jingpen im jong u to penbenai ka jingpen im jong u. Talk of his greatness ya to kanay ka buram jong u bat ka jing kraw jong u.
Give him honor and glory to I, hautrai kaburam pat kabor. Give him your presence, one Jingiaphylliew Jingmut. Anya pet yang amat kamaning kong, kerku yang kerteng Jingmut. Prabangat kaway nakirukam bat kaway nagilat bangila, let's say, ban. Aingo you play kalong bangin kerku yang kerteng ke Jingmut play. Habing yung kerku, kamot pada itang play balapan kerku yang ni, bagi jing kerku ke Jingmut play kem day tang kita ke jing kerku hakayok ke kot. Ke jing don jing em, na ke jing kerku ke Jingmut play. Kilong hasibon kirukam. Ngilapan kerku yang kerteng ke bakrau Jingmut play, larang ni. Ngilapan pertobot yang ke jing it ke Jingmut play. Tada habang ni ai. Ni ai. Ya ke jing it, kambo play ula ai ulu kun, siya ka nagpartay da ke jing it ka bakanja play. Topen bana ya ke jing pen im Jingmut. Hakan no kurukam ngin ai, ya ke jing ngu jong isu play. Ngilapan ai, ya ke jing ai ngu jong isu play, da kaping kipan banay ke jing ba ka Jingmut play. Haka pangipan banay ke jing pen im ke Jingmut play. Apa nga pangipet ya ke jing im jong iway piway, ngim don hok pan im kan ka slaper tay. Ay ka day tang ke jing isnay Jingmut play. Pala ay, yang i, ya ka lahat, pangin yok priyang, ya ke jing pen im. Bible kong, narapinget, au JISU Christ. Narapinget yu JISU balong kon Jingmut play, pinda yo im, bat pinda yo im shisha, pinda yo mat ya ke jing pen im. Go kilok iba it yung way ni kirukam, akabangi ngila pan I should play. Kanmato ka jing kali ka bangilang shkali menta. How can we express our thanks to God? Akan no kirukam ngin pan sngaw ya ka jing sngaw ngut yung you play. Ngila pan sngaw da ka bangi kerkui ka kerteng Jingmut. Ngila pan sngaw da ka bangi pan banay ka jing pan im Jingmut. Kaya isyo, yato kana ya ka buram Jingmut. Yato kana ya ka buram ka Jingmut. Ngila pan aingo you play da ka bangi pan pao siya kiway pan. Ya ka jing bahas pun. Ya ka buram Jingmut. Pulong ublay bakraw. Ko ki prab ngay. Kum ki kristan teng habing kren siya pangan ka subject jong jinglong sordar bunsin. Kinong ilap kinong hikay ki kren bet siya pang ka pisa pilan barabor. Henday kam kor banya ka pisa pilan. Hoy ka pisa pilan kalong ka badon kam. Idon kam man kasyan ya ka kam ka jong ublay. Klem ke jing senyang jong pilang ba ke jing gerku ke jong ublay. Siya ka kam ke jong ublay lese kanom la banya chakmat. Ray kamut bu ublay ulong baduk. Lara pipim ay kidon sa kiway pat bu ublay unjit. Bikin ay siya ka kam ke jong u. Kada kamat. Kabaktik bahay ke jing wajib berkat jong ako kilok iba it. Oad. Yato kana siya pang kaburam bat ke jing long kraw ke jong ublay. Prabangat. Ngila ro jing syaban aingo you play. Da ka bangi pen pai ya ka buram bat ka bor siya u. Teng habu play ula ka jing im jongi. Kanong mo nangingi ong ba? O de mga. O de mga bale. O de mga ba ay. O de mga bale. Ba pen tao ka nagaying. De mga bale ka nagatay. Mga. Pramit ka jing im jongi kamday siya pang ka jing long mga. Jing im jongi kaday siya pang ka jing long jong ublay. Ublay ulong umat padeng jong jing im jongi. Karaw sam kanday pen rio. When ikimat bakong san akabangilaban express siya ka jing sngongo jong you blay. Kanay pen pao blay ulong ubakraw par ubadon bor. Ay hautray yakaburam bat yakabor. Bakado. Give him your presence. Ay blay yakabor jompi. One siya ka palaw jong u. One siya ka ying money jong u. Pan aingo you. Prab ngay hakin kisngi kipor hakaba kapertay kalong kaba bon kam hado kata-kata. Kaba bon kam hado kata-kata. Kabingila pan le ko kilok kiba it jonga. Ila pan le kanika kam kaba kong santam kata kalong bangiday ban wan hakmat kaket kajing isnay kajong blay hakaplaw kajong hakabalang kajong hakaying mani kajong bagin mani yao. Give God your presence. Ayu blay. Kajing don. Jompi. Teng ka basngo si prab ngay kalong. Pangya perkat bangila ban ay ka pisa siya ka balang ng tangi. No.
Yaki kamram barok jongi. Kanungot nangi ngilet jagi jingyaseng. Hagas ngi Tuesday. Kanungot nangi ngilet jingyaseng hagas ngi Friday. Kanungot nangi ngilet jingyaseng hagas ngi Sabaton. Let's say hagas ngi Sabaton ngilak ban yabon. Tuesday what Friday? Ngilet you prabangat. Hatungi ai yaka presence jong isu blay. Hatungi wan siya ka palaw ka jong blay. Habo blay ukhot karpang yung ibangin yawan. Nakasam ka na ipundriw ka nega day ka mat ka bakong santam ka bang Hashem. Bakatakalong bangin ai. Ya. Ka jing don jong i. Siya blay. Met batman siyam. Pi prabangat. Kamday siya pang. Tang siya pang kapisa ka bang yakran. Regidon sa kini kimat sao santli ka bangidang syuk ta mantan bangiday ban ay shublay offerings for Jesus kijing ay snob ha jongi yu JISU. Away kijing kali ka basaw. Ki ay kita ki bangila ban ay shublay. Doon siya list kandiyan. Doon siya list kandiyan. Hot ning kong kaday ka pisa jongi. Kijing kan show mon snob ha. Away na ka shipo. La banday ki resources jongi. Kejaka, keputa, kejing start, kejing syampang, kapor, kitalan jongi. Tan pengenang puson ya kena kejing keli kadon kawai kapangas ngo kum ki kristan ngidai jing syaban ai. Shublay. Kata kalong. Pengen ya syak skori way pat. Give a lending ear. Ting ha bagi prabangat ki wan la seben ya same pat ni ngilak balong ki pastor ngilak balong ki rangba balang ngilak balong ki teman besan ngilak balong ki elders ki deaconess teman besan kentai ta ter ngisngau let's say bagi breu ki wan keren hangi pat ngim dayon pensyash ko reki ani thui pi ko ki prabangat ki be Tara pila ban syashkor ya kawai pakawai ka jing ot ka jing nam ka jing yam ka jing snowsi ka jing dot jing kerman jong wai pawai prabangat ka jing im kristan jong i haki balang jong i kinjin dalalong worthwhile ka maong pareng. Ka snowsi ka long. Ngilaban ay ka pisang, ngilaban ay ka jinggan show, kendo, ngilaban ay ka jinggan show, aingo, ngilaban ay ka wena ka shipo, ngilaban ruay, haki yung mani, hakabangi pan i, ka talents ka jongi, ngilaban hikay, hakabangi pan i, ka jing start ka bu blay, ula ay, ka jing im jongi, ngilala sa ban ay ka por, hang na kandiat, hang tay kandiat. Sedon na pedang jongi ki bedon kama jing syaban tray, syo hagajing ay jong apor jongi syo blay. Hato ka kam ka jong pi jong ay ka bu blay ula kerkui, yangi kalong kam kor ban yu tau bla ay, ya ka kam ki jing tray jongi. Hato ka dukan ka jong pi jong ay kalong ka ba kam kor, ban ya ka por ba du blay. Hato ka kam office jong pi ba jong ay, kalong ka ba kam kor ban ya ka por jong ay ba du blay. Hato ka jing penlut por jong pi ka mobile phone kalong ka ba kam kor banyak kata ka ba ngi penlut ba do blay kini kilong ki jing keli ki bingi hapan puson ko kilok ki be jong chash kor rasur ko jong blay ngila pan chash kor kata kalong ki jing ai pokong santam ka bangila pan pai kum ka expression of gratitude kum ka jing ai jong sngomu jongi do blay. Pai shagajing kaliga basan. What are the principles of giving big? Ki ay kita ki mat ki bakong san akabangingin laban ay. Jing ay ka bakrautam. Shuang ni puli kat tukat ni kot prap ngin nga shukwa ban shu wan rapring jongi ka ni kapor. Baka jing ay ka bakrautam jongi shu blay. Kam day ka quantity ka jing bon. Rega rega men sim. Kan mau katuka reu kan thai bon ra kitu ki ardam liu JISU ong papalawan ra ya ka jingan show ka bakrautam habangi ai ka jingan show shu blay ko ki prabanget be jonga habangi ai ka jing ai snob ha jongi shu blay ko mangile pen tay ha jrong ndaya tanga pisa pilai na ki talent ka por
Abor bengin snap yakiwe. Long sya kebedon kam yangi. Bengin puson halor kini kimat. Ila ban ai shublay ke bakrautam. Ada kemen sim jongi. Kalong bakrau. Ada ke bakamen. Kemen sim ke badap daga jingkendo. Kamat ke beningkong. Giving with a sense to encourage. Da kabaai shublay dagata ke jingtmu ban ai men sim. So inya paji kam ke apostle nong basau kat blay basau du lay pun rio. Naktin jong blay gaong na ba don uway ru ubakerdo na pneng jongki na bakat ki balalong ki try ki brilane ki yeng kila deno bat kila wan lam ya ki dor jong kita ki a bala di bat kila bo aki kijat jong ki apostle bala sam ya ki huway pu way kat ba uno ru udon kam kumta u Joseph ya bala sin Barnabas Wamut ukon jong kajing pentengen son of encouragement daki apostle kabahaba labatai kalong ukon kajing pentengen son of encouragement ujait lebi ukenja Cyprus Pramnge nganget bahakini gisngi ngimla na ngimjule syo ya ka kaba ki reunget hagi singi jong ki apostle kile ki de ki jaka ki puta ki de ki yeng ki sem jong ki bri ki kandau ki delot at ki wanra ki jat jong ki apostle haka baki apostle ki sam paramaki baki nyadap ki nyapiang lang haki ni ki singi hoit ngile ka kam shakri ngile ka kam mirap nrile si kane ka de ka mat ka bang shukwa ban bat pi ngam don hang ne jing sha ban thau nane ban kedau nane nga kwa ban kane ha pi iway ko ki lok ki be changa ko ki parlok bangi ai ki breu ki bedon kam tam atau ngi ai hadin bangi landap an pendap yala de ki breu ki ba em ha ka perthai ka ba shitam perthai ka ba don shibon ki jing financial crisis ni tip de shisha ngimla klem the pendap shwai la ka yeng kasam IP ha ka jing hikai ka jong ublay hikai ngi way pi way larang ikan mau shwai ublay larang ikan mau shwai ki way ngiram kerdo da lelay ru am Barnabas lagi kam ki apostle tul nong basaw kerkot kepalay pusaw du lay pendriu ukren ka Bible ka kren pangjong u aku kam ka belong positive pan maru deu breu u ba ai kanang ban ai men si mi ki way pan ba pi ai hato pi ai men si mi ki way pan prabai hawa pi ai ka jingirap hato pi kwa ban ai da kata ka men sim haka ba ki breu kin ong patong niu breu lay rap pat ngar nga de ban yarap ki way pan ne pi ai da kata ka jing sngo ban pen pau shi ki way ba ong nga ai yuta shi hajar san hajar shilak alak ila ban ai prabanget henry ka motive jong ila comeback u blame snob ha pat pivat nga takadaw habing ai shu play ide ban ai takajing it love is the undercurrent of giving because giving is worship kajing it kadai kataka undercurrent jong kajing ai kajing ai ngo naba kajing it lang ba kajing ai kalong kajing money jong you play kamat kabaar giving extraordinarily in sacrifice kajing ai ka compare and ka kampala kajing ai da kajing kendo tanya pet kamot iyo gani pai sa matrias kalong kabaar pun rio ka khot benyaw nila pan puli kani kalong bro ko wain rangin su puli tang ka khot benyaw snap to ba Kalawan ka kantaya u kapadonya ka dabi alabasta ka jing slek bakordor pat kalat he ha ka kli jong u naba usyong bam. Giving extraordinarily in sacrifice.
Kani ka breu ka bla tho hang ni lan ni ka bla Grand Matthias. Hot. Hakani ka khot ngim tip baka dai ka ai. Na bangi puli ka gospel ni isngoto baka ni ka dai ka Mary Magdala. Ka Mary ka bawala pen impat yu para jongka. Ka Mary ka balong ru ka nuti. Kani ka breu ka la shim ya kani ka dabi alabaster. Ka jing sle ka ba kodor bat ka ba smaubi bat ka ba rem hadu ka tata. Idang gi sekolah gi baong ba ya ka ne ka jing ilbi. Kompnyang ilbi ya ka bakal the halor unong pen u JISU Christ. Ka dor jongka ka kot hadu shisnem ka jing tray. Prab ngai abingi ai shu blay. Ngila ban ai ya ka jing ai ka bakrao. Palat ban ya ka ai ka bangingi kamai teng teng. Tarangingi don ya ka juk ka mensim ka Mary Magdala. Managing till the master comes. Sam kala nong bar pusaw. Rekot ka baning kong kong nadong shadong kilong ki jong play. Kay ka bangingi don. Ka jan ka bangi pong. Gitiar gitar ki badon naging ki sam jongi. Ka yeng ka sam ka jongi. Bisa ki jingkar ku baro. Ibu blay lot he halo jongi. Ka day ka jing ay snow baha jongu. Ka jing ay sin ay jongu. Yang iway piway. Ka Mary Magdala ka klamten kai. Ka jing don jing jong kai ka bakal kamay shisnam kanti penman kala let ban thiet bat klas ngau po blayu day hok ban yo kane kong pnyang smaubi paremdor u Judas ula don rengkat apa kane ka jia ula penrem kane kantai o haka jaka pan le kane play ban ai ban Ciki beduk. Jing semua jong Judas kamu ban wan ra sya kamu treasure bat penyat yang kena kepisah. Teng teng. Ngilang tek kamu Judas. Ngisngau kamu mengilaan penyat ya ke ya kerukam ke kambe. Rai JISU hang neu klam du mok ya kena kekentai pen ban ula om pala le ke baba atam. JISU yo i ke donut jong ke jing kendu jong kena ke prio. Pramanget. Dan ngikwa ban long ki managers. Jong JISU Christ aduk unwan. Ini bandan yang kena attitude jong ke Mary Magdala. Giving extraordinarily in sacrifice. Kebangi ai. Kerukam ke pala. Kerukam kebangi kendo. Kemat kebalai. Giving without an empty hand. Keba ai. Daga ketiga betali. Ini apa sih citron mi kalau nombor kandrio kalau kot bakandrio ko ong kumno. Ini pet ni. Citron mi kandrio ko ong. Laisi en snem kinya pau ki shinrang jong me baro hakmat utrai bo blay jong me hakata gajaka ya kaba on jid. Hakajing kawai niam ukpu baklem tiat. Festival of the Unleavened Bread. Bat kajing kawai niam kitayo Festival of Weeks. Bat hakajing kawai niam kajing ki yeng trep Festival of Tabernacles. Hendraikin yapau teli ken hakmat utrai. Praunget laring let shublay. Ila abandon tang kendiat na kajing kamay kajungi kabangi ay shublay. Ngin ay dala donut. Ngin ay da kajing eat. Ngin ay da kajing snokia. Ngin ay da kajing kendo. Haring yadon shibun. Ngin ay katkum kajing kerku kubublay la ayangi. Da kaktiga batali. Narangalong ubreo baruspa. Bat nga ay kajing ay shublay. Siya kakam kajong ublay. Nirap ki breo kibadok. Nakabatam kentat. Ilong tek. Kum kani ka jing ong hang ne. Pangiwan ra thali siya kakti ka jong play. Yem day. Pan wan ra thali. Yem day ban ay thali. Ay rushu play. We give to God proportionately according to what He has blessed us.
Ni ai shu blay kat kung ka proportion jong jing ker khu ka jong u. Ka jing im jong i. Wai pi wai. Shu blay ula ker khu yang i shi pau hajar. In ai sha u. Kat kung ka ta ka bahak ka jing ker khu u yang i. Shu blay ker khu yang i. Shi lak na shi crore. Na san crore. Na shi million. Na shi billion. In ai kat kung ka ta. U blay ula ker khu yang i. Proportionately. Chaka kam ka jong u. Kila pa nong lasi kumnongin tip. Ya ka figure ka baday. Why? Pulot por. Ong kanrat kani kaday ka ika pangakwa ban ay. Ato kani kaday. Jing ay ka babhatam ka pangla ban ay siya me. Rakalong kumta sumhabriang. Ublay ula. Panbo ikita onot jungi. Ya ka ika pagidan kaman le. Nakabanta jungu. Ba't nakabanta kiway pan. Kamu nggak jatuh ke jing ai jong ki long kum kita ki jing sma obi akmat jong blay. Are our gifts a memorial to God? Atau ki jing ai ki jong ki long. Ta ki mat sa jing kan mau. Kau blay. Dunia pa si kam ki apostle nong besi pau ko dekat meningkong aduk basau. Aktin jong blay ko ang tela don. Hakai Syria way brio bekerteng Cornelius. Urang ba shispa na kakenhon sipai balakot ka Italia. Ubrio brio blay. Baru besyap ting yu blay. Lembat kaying jong ubaro. Ubala ay shibun ki jing ay isen ay ki brio. Bat ubala duway de hau blay. Klem da put. Ula yo isen na haka jing ito pao. Namar hau bekanday baji mensngi. Tamur lay baji mensngi. Uangel ublay ula wan hapo hau bat ba uong hau ko Cornelius ute haba ula kmi shan hau bat uda dan kendit ula ong kumno kenrat ya ula yato hau kajing duai jong me bat kajing ai isen a jong me ki la yakil sot kum kajing ken mau hakmat ublay kam ki apostle chipau iway ado sao. Ato kajing ai jongi show JISU Christ. Kajing ai sngob ha kajing ai ngu jongi show JISU Christ. Nagabantao JISU Christ. Ato ka long kum kata kajing ilbi kabakiw sot chaka ket kajong ublay hagabo blay upan pao ya kajing kemen. Kumbola le kajing im jong Cornelius. Prab nga yakan nga numla hiban penjubab nagbanta jong pin rengala penjubab nagbanta jong a. So kani kajing ai jong a kalong shisha kum kata kajing sma ba obi akmat jong blay. Tong ni kali kani kajing kali. O kani kalong kajing kali kapakong san kajing im jong i kum ki kristan la da kajing ai kalong kajing mani jong i blay. Tong ni ai da kajing kmen. Da kajing knyum. Kajing snow bangi siya panbor. Kado iway. Tanya puli Marcos kelenong benriu kerkot beningkong haduk kebasaw. Terus sumar banom le ya kababaha jong pi akmat kibriu kenang bakin kami yapi. Lemda kumta pin don nong hauk. Lemda kumta pim don nong hauk pa jong pi ubah bening. Namal kata haba mele ya kajing ai sen a wat put ya ka ronsing lana ka turoy hashwa jong me kumbale kinong arsap haki synagogue pada kilentish nong bagin yo buram na kibriyo shisha nga ong hapi kila yo ya ka nong henry me haba me lale ya ka jing ai sen a wat ai ba kakti ka diang ka jong me kan tip ayu ba kalale kakti ka mon jong me bakata ka jing ai isen a jong me kan yo long kabari paduk pa jong me ru unyo i hakabari un ay nong hame hakabapao. Rangit ning tengo ngim day ban sngo kraw ngim day ban sngo he. Panyong ba o ngalaya rap di katuwa ying. Ngim day ban ong bangila yarap yu brio badan hospital ngala ay san pojar shilak. Ka Bible ka ong pangiday panle. Ya ka basngoret pada ka baburi namar ublay
Habo yo ka bariun sa panpa. Won't bring reward or recognition to yourselves in giving to the Lord. What naman ra, ya kanam bat ya kaburom. Shaladi. Wapi I you play. I can do glad no. I bagakti kamon. Kanum tip baka ibagakti ka diyan kale. I bagakti ka diyan kanum tip ya ka ibagakti kamon. Grabe kanega Jingiaphylliew Jingmut sing I man sim yung shikat de. Skema piru lara pis ngot ho ya ka jing don kam jong kanega jing ya puson jong ya kanega singi ngangit skem piru ya pinong ngalarem. Ading ilarem. Tongin persyang. Pakaway ka jing ay jong ikan long ka jing shakri jong you play. Every gift that we give to God would be our worship due to Him. Narangila ay to ay baka jing ay jong ikan kiyo sot kum ka jing ilbi shublay. Uplay un priyang. Ikam ka jing lep ha jong i. Ngimday. Man pendon buram. Man put turoy. Man put yakaron sing jong i. Man pensngaw si kibriyo ka ay kapangingila. Uplay. Tip. Yaka motif jong i. Kado yaway. Kan kamba. Yaka ay kabalong hakabari. Uplay un sa panpaw. Bait ba. Wigaski. Tayo niya duway kok pa. Uplay jong i babning. Kani kalamat try JISU. Uplay sibon malajit yung ibigin long kita ki manager. Bigin long kita ki overseer. Bigin long kita ki sordar. Kita ki nong kami. Yaka jing kerku gijong me. Ato ay try JISU bigin nang ban panpay pat siya me. Ban panpay pat siya ki para marjan marpa. Para brio. Leng ba kita ki jing kerku. Ay kenrat. Leng ba ki jing mani jong i. Akabingi ay testang ay hok gini ki jing kerku gijong i. Me. Anda kapor kalapoy. Men. Dapen pau. Ikam ki jing lep ha jong i. Kamat jong ki brio. Tada do kata kapor ko try JISU yarap yang i bengin amput yala katuray la jong i. Benbangin buri yala di adin kading pana. Ay bagajing ay kajong JISU Chris. Kajing ay ba kajong belay. Lem ba kajing penchat boro mensim bakoy. Nilai huway kajing long play kin long lem long rakad baru pat lang jong me satla kapertai atray. Menta bat shadow ki arta bam jukutru. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided